Ka debate discussions ya ka artikel slice pa ni phuai bat ka sexuals balai simbenta da ki laingut ki riu pa khman jong ka jala ki bakan thop yaw ba aden embasai mo president jong ka seng VP ba Arwin K Sutnga nang ya sai an bat uba Robert Jun kharja rin ubadai u nang ya sai an kabelong menta ka sngi ka art phuai tarik Hasan Kardev College Auditoriums tongen ya ngap khandiat ya kane ka jingkren halor ka artikel slide spa ni phuai bat ka sexuals balai kren da kine ki riu pa khman apo kane ka video khandiat nga shi kwa pen pa hang ne ba ya ka full video jong ka jing kren jong kine ki riu pa khman ha ka bai dai bat kane ka discussions menta ka sngi ansa palaj pai ba shibit ha ka por new baje ha ka channels Q&A kabala ya pembej da ka Hasan Kardev College and one resolution hello 371 definitely ngin fight ngin khun namar kar kom prakhat jangi kin nang elam joka voice of the people party kadai ka ben simi khun ngin nam lai saka government of India da ka jing arbatin ngin lai kadai ka hok ka jangi begini bani om ngin don da ka jing prakhat banong ko yo ka mayam kadai ka hok ka jangi ngidon la ka jang ka history ngirung shagari India lang baka instrument of accession to ba te kani ka schedule kadai ka measure of self government banyada ban protect ini te ka niru kadai ka way ka ngidon kam to abangi ngilait manta lingba ki ki application hakiwi ki jlang nginang yo ban ban penjana ya ka demand ka jungi but the government of India to maybe 2028 kan de ka snem hakaba ngila ban ibun ki jingkla mo kat kum ka jingkren president langba jong ka voice of the people party but ba ada khandiat ha ka jing ka jong thi ha ka PUE ba 371 but 6 schedule kala ban lang PUE kum no Mizoram kadang ka 371 Mizoram tengi khporong hakini kisni bag BJP ka job bon haki district council election Mizoram that is the reply tagwon umlong tangawai hakini sha lang baro snap ka jawab janga se Mizoram kadang article 371G right recently kadang election MDC ka baka BJP ka sweep te phla su thok kai kalong namlong kai to kum le shi ba am ta la bya to ha ni ko por